Komisi Benta ban sengotho ban kentil ke Riti Dostor Ukhasi, u Arvind Panagaria, u Chairman Jaga 16 Finance Commission, u Bawan ban Syong Jengelang Handong Ba Shelong, hakisita ri Urisau Arja Arpusau, u lalai ban jengo eka lau kentang bat Heritage Village ke Badan Hamau Plang. Hakajing le jengo u Chairman, ringkat ki dekat ke 16 Finance Commission, lawan ban pediang subha daki MDC ke Khasi Hills Autonomous District Council, kuntop yau ba penyat sing siem u Chief Executive Member, u Chairman ke KHEDC u ba Lamprang Blak, Drengkat kiwe ki MDC ke Council beruling do ke mau plang nalor kiwe de. Habakran sikilat patai kubor ba penyat sing siem uloong. Bagajing wan jengo u chairman bat ki dekat ke 16th Finance Commission kadai ban penlong ya ke hima mau plang kum kawai na ke hima ke bakerpang na ke benta ki nong jengo kai patai lingba ke jingdan ke Khasi Village Heritage. Uloong ru bakadai halor ke mat jing terwa ya ke arts, culture and eco-tourism ke bakan top ya borok san pusau teli ki hima bat lai hajar tam ki shnong ki beladan ya ke Riti Dostor ke bakerpang bat ban rap dak baong baga kam ram jong ke district council kam dei ban thau an thamai hinrai ke dei ban pen em bat ban pen ne pensa ya ke baladan lupa ka jing long jing man hang ni po ka Khasi Hills kam tam ka bang nakaliang jungi ka executive committee ngiatrei lang bat ngiatrei hajan bat ki hima bat ki ilaka te kani ka wei ka long ka nuksa ka babaha baka district council ka trei lang bat ka hima mo plang bat lindo bat ki kenhun menteri bat kishnong ibro ka wei ban penlong ya ka hima mo plang ka wei na ka hima ka ba de sela banong ka ba kerpang bah ya ka ba bun bah ki bawan jungok kai perthairu wat na ri India len na bari India kinwan hang ni po maplang kadau kalong bangi la don ya kani ka Khasi Heritage Village ku banikong mentala shposnam ba penlong ingi ban don ya ka Khasi Heritage Village hang tairu kalong ba ngi hab ban don ye ka mati bansa jingkat mau na kamta ka jinglong kerpang jong ajak benu Khasi ka jungi te ya kata le singi namla bandan haman ki jaka le singi kwal sikawai ka jaka kan longkum balong hang ni po mo plang ka bangi dan ya ka Khasi Heritage Village ka baro kini kisan pusau tuli ki hima kendan ya laki jong ki yang hima kani ka jingdan ya ki yang hima ka pen i ba ngi kum ka jat benriu ngi ruspa ha ka jing long jingman habide ki et ki hima nadu ka yang kasam ki kini yang skum neki yang plang neki yang tempat neki yang set neki yang dieng kat balong kat kum ka jinglong jingman jong tuki hima per te kata di kawai ka ba arpat ngikwa ru ba kani Khasi Heritage Village kan pen i le se ya kata ka jinglong kerpang khamtam habdei ba ka kop kasem karyam ka bej jongi ki Khasi namar ba PE kar komriam hathan them ribhoi kalong dakumwai karyam le se shapo ri Khasi lingam kalong kumwai shapo ri Khasi maram kalong dakumwai nangta syariwar kalong dakumwai shanisha thanjungi kalong dakumwai takadau ikini baru khoi ni penlong penrung lut hang tai po Khasi Heritage Village te kabalai patru ngi kham pelet jingmut bhawat ekabam ru ki kini ki bam tanrai jongi ke bangi ju bam bala hikai de kilong shwa men shwa na du ki por ndai te kaniru de kawai ka bangi pen runglang hang ni po Khasi Heritage Village but pini i ka bam bhoi ka pher ka bam shathan sabngi ka pher ha shawar ka pher te kini bar khoi kindan te mdei tangkata ka jinglong kerpang ru habide ba ka jing ngai ke jongi Khasi pi ka jingdan jong ka mau plang lau kentang kata bungi ongka secret forest kadai ka jingai Khasi belai kai na du kilong shwa praspa snaman shwa ba habala hikai ulong shwa ban ong ba hang ni po khlau la suit la short la let nyam le rukom bombit ban penwit ya kani ka khlau namar baki don kita ki jingyakut ha ka jingyakut bat ka bor mariang ba nemla bat chule benya ka mariang de kata ka jingyakut da ka sui ka shor ka khen ka dia kaladon nadu menshwa plaspas na menshwa ta kadau ki Khasi jungi ki long ki ba burom hadu kata bat ki ba ko mu hadu kata hadu kat kini kisngi menta sisin bala hikai sisin bala pensngo hangi bamlong ban
wat tang ban shim wei uplang lene ban khat wei isla na tu kalau pentang hadu mentam judan bale teng hajing bom tip yo dan bale kawan kani kata ka jing penwit jing pentut te kum ya kata hab ban ya kran ba kahima ban pelaj kita ki balangat ta te hadu menta kani ka jing long jing man ka jong ka ketien ka thli ka kran ka khana jong khasi ka pher ba namar sim ba kran ubreu mju le persya kata te Henry Pinpej akajuk mentapat ni hawan rak dakaan ban regulate mo ban ong ban pentulun ye kikam kicam jungi ban ong kata ban hab ban le uta kata nadu ka an shnong kani katai ten rei kam chwa mju dadan wat taka an tho ru rei ditang ka an ketien ka bakibat ya ka ketien ka bakran ki ri undai ki ri temen te kani kadi ka jinglong kerpang jungi kan jing ruspa te dei kum kini ka ba penlong le se ya kini ki ya ki members but chairman jong ka 16 finance commission ban tip kerpang shpang kini ban wan khnang kini habang ya kren pat ya ka jingwan jong ka 16 finance commission mentau ni snem arja pusau bani kendo ingi kat tu kat ni kimat ki bakong san bah ka bangi pensno sya ka 16 finance commission ba kan bu jing tho lem lani kan recommend lem sya ka sarkar india sya ka ministry of finance ba habai ba kani ki proposal ki jongi lani jing ajing mot jongi kidon kumba sau santeli ki mat pakong san ba kawai kadai habai ba kani ka overall developmental initiative lani kita ki kini ki jing mangkar pang jongi banwara ka roi kapar haka council hibro kawai ni ha council ngi don arp hundai teli constituency but habaro arp hundai teli constituency lingba ka jing mangkar pang namta kani ka sans number 1 nilabu ka jing kerpat chaka 16 finance commission merakum no ban recommend ngi kumbasan spa krur habide baka development ni karoi kapar khamtam habide kishnong ban shnai ying darbar shnong ban shnai kini ki jaka jungok kai pokishnong ban shnai ki school ki college nangta ki jaka ai training jaka ajing hikai te ban shna ru wat ika sports habide ki madan yelek kai jung ki khna ba pher kani ka kentup lang ha kani ka sanspa kror te ka ba ar pat kamat ka ba kongsan bha kalong habide ba kani construction of town and rural markets kani ka jing pen he ka jungi ka jing pen klan jungi ya ki yo ki hat hima lene ya ki yo ki hat joka district council namar ngi sungthu bakum ka district council kan poi ka por bangin namla ban chupan pisasa na central government in hab ban initiate ikinunu ki projects ki jongi bangin la ban yang halaka jong kejat nang ni shikman te kumban chuong no ngin hab ban create ikini ki council assets ke jingmen toy ka babun ka ban mi nang ni kum habe de kayo di kawe ka bangi bu e kayo do akhman kum kayo hima nang takum kayo mo palang nang takum kayo nong stony nang takum kayo bernihat kayo light lingkot te kayo moring keneng kibun kiyo kiba kongsan ba kiba ya day bat kahima bat ka council ni kwa ba ya kan niru ka benta mang kerpang na kalyang jong ka finance ministry lingba ka recommendation jong ka 16 finance commission ka bangila bu kumba khandai phupra kror habe day bat kanika shispa arpo kror habe day bat kanika jingtei kini kiyo ki hat hima bat ki yo ki hat joki district council kani kan long shibenta ka jing plelat na kamta ka revenue lan ka khajana ka bangin yo ya ka council bangin la ban yang hala ka jong kejat ban pentulun ki kam ki babun man ka sngi te ka ba arpat kan long ru ka jing mentoi wat iki nong yo nong hat nan iki nong khayi ki ban mentoi na kani ka jing mang kerpang lingba ka finance ministry ladangi la ban penklan ki yo ki hat le se ka yo ka kot jungi kan klan la ka klan ka yo ka kot se ka rihi ka state hi ka jelah hi ko kan kio te habide kata wat ki nong khayiru ken yadan bentang ne wat kan pen klan ru wat ki nong rap lingba kini ki market ki jongi kum ka council ne jong ki hima ka donru ka market act ka amendment ka bla dang shu dap yo shen kaniru ngin la ban regulate ne ban pentulun ki bopun ki kam hai ni ki yo khamtam bakin long kita ki regulated market nadu ka dor ka mur hadu ka
kayo ka khayi ka pateng ka jingwan jongki nong khayi banabar ka ni kan don ka jingte lakam kumalong manta ka shulong laitlan ka long pathar lut ka ni ka kam khayi ru wat akiyo gihat te hoi kam dei ka basuk batang ha ka shipor shikmat ngin la ben pen kelalut ki barot ngidong don kami ka por te to ka balai pat ka ba kongsan ka bangibu habede bat kanika jing mangkerpang kajungi kadika arts culture and ecotourism kaniru dikawai ka sektor neka mat ka bakongsan bangi pensngo ya ka 16 finance commission bakat ni ka spa mariang ka bangi ladon nilayo hari khasi ngin penan kam ya kani kum kawai nakalat ban kentiu ya kayo ka kot jungi ka council bat ka baar kum kawai nakalat ban kentiu ya kayo kam yo jami kena samla bam dan kam dan jam bet menta pilai mentat niwan hapo mau plang da ki pomot ki tourist guide kila don kila tip kila nang kila start la tip lut ban batai ki one tourist ki yo da ka bainong nomor ba ki tourist ki ko tip ke ba ka long kaman hapo mau plang kila batai lut maki te pi takadaw na kalyang jungi ni ong banbu habidi baka jingmang kerpang ya ka arts and culture but ecotourism kumba arspa kror hakin kisan snam kamod da kumnum no ngin la ban penlut sau kror hakisisnam ban dan shushu kini ki jaka jongok kai jongki it ki hima jongka council ka bangila let's say ban kam penlut hakini ki jaka ban pen internet ban penwandur ban biang ka jaka bam ke rembiang ke jaka jungok kai ki turis ki bawan na ni po jalam khalia lani na ri India lani wat na bari kumju te kan ni kan kentiu ya kayo kot jong ka council bat kumju kan kentiu ya kayo kot jong ki shnong ki it ki hima bat khamtam kan ple kalat yo kam jam ki samla ars pa kror kam de ka baduna kabla bun bha nam ta ka san te lingba kan ni ka san ars pa kror ni thmu bandon ya ka khasi heritage village haman ki district headquarter kindon yakini ki khasi heritage village ka bomot komenta kandon kawai sahari boy khnang ba nang thina themri boy habede ba kinno ki kinhun ba dan sap haka arts and culture ha ba dan sap haka riti ka dostur ka shat ka masti ka shat ka tiu ka bam ka di kinwan lut hang tu bat hakabide bat ka eastern west khas hills badang shumit mai hangneru ngin la banbu ko khasi heritage village hapo west khas hills nongstoin bat hapo south west hapo mokerwat headquarter kum kini namar ba lalaki jong ki jaka ngi ibar dan lalaka jong ka rukom long rukom man ki japan rejungi te ka kanika south west khas hills ru ka tourism ka ban khi bha namar ba hi kilum kelang kilum semper kini kita ki dan satu ki jaka kitang bun ki jaka ba internet ke bangi hapan promote ya ka tourism te nginget kem baling ba kanika arts and culture ba ka ecotourism ka jungi kan la ban pen klan ya ka dis council ha ka yo kon ba kumju kan kentiu yiki it ki hima ba kumju ru kan play kalat yo kam ya jam yiki samla te hakabide bat ka basau pat nakalyang jungi ngila bu jingmang kerpang nakamta ka KHDC office haman ki district headquarter kaniru ka bangi kwa ben klan ya jing trekam jong ka district council haman ki district headquarter dan markum balong menta baro ki bre shuan lut baro ashlong ban pendap ikam tengi kwa ba shari boy ka headquarter kan de nongpo ki breu ki banat them ri boy kinam dan kam shu ban kyo shlong kin pendap kam hakano kanu ka benta ban register jaka ne ban yo professional tax la ne ban pendap iki court cases ki babun kin pendap betang hapo headquarter district headquarter kan jaru shinong stoin kumjo kan jaru shawas kasil south west kan jaru shamairang eastern west kita di gajung tumu jungi ban pen klan iki tenak trikam jongka district council hakini ki sansnem tenganget skam bakini ki jing persyang gi jungi kanlong ka eka ban mentoi ki pai ba bat ekari hi bro kawai ding ba ka jing don jongka district council te kaba khaddu pat kaba kham he kaba jet kade kaba ngiwan ra ban propose shaka 16 finance commission lingba jongka habide ka solid waste management
haki jakasor haki urban areas barki rural areas hajaka nong kendong dan barat ngi bu ya ka jingmang habidin pelut ya kan ni namta sansnem kalong sauspa nyokror na pi menta kari jungi kala itenat lupa stang bangin lek khoi stang ngin sumar bah ya kan ni kari jungi ngai fin pe saudong sokun la itenat la ithiang fin pe ya ki wei par kiri ki bang la poi shabari India ki promote ya tourism baru khai kilong man made sudah ya ki basushna dia sudah kilong artificial shani pat long baru khai kilong natural kata de jinge pher shani ngi don kam tang ban preserve ban yada ban lek khoi but la biang ta ngi la yo kamai then rei bakum shawe kiri pat ki hap banda invest de ki spa de ki hajar crore ban yo tourism ban kringi ki nongwan pek kai dan ni wan chungok kai perthei rei ngi hang ni don kam de tam sumar te habidip kani solid waste management ngin perlut kumba south spa new crore hakini ki sans number 1 te khamtam ban don shushu kini ki resource recovery center haman ki jaka khamtam kumentang ngila persyang banwanra hakini ki jaka bakhambun paiba dan ki jaka yo ni ki shnong ki bakham he ki bla longkum ki town ni ki nongba te kum hakini ngila persyang banwanra ini ka resource recovery center kaniru ngin yatrelang bat ki shnong bat ki hima bat khamtam ru wat ya ka jingdon jong ki self help group kan ya kan banlong ka jing mentoy hakayo kakot namta jong kiru nomor lingba kini ki self help group ka resource recovery center ka bamut long ba kin yo ban pen kha bisa na ka jing lumi kinyut te mensyuangi ong ka waste waste recovery center WRC henrengi mentangi penkela resource nomor ba kan don ka jing mentoy ka bakram ni tak tahu ngi pakhat ba ka awareness kan long ka ba syai bahai pai ba bawat unyut mentaru mdeshu bangin kentang unyut mo wes rela long pisa mentaka nyut ru te ki babun kiri ki bla kham long advance kiri bla kham start ka innovative idea ke bakila don ning ba ka board jing start technology bak science kila la wat ban generate ya ki waste sya ka energy la ban long kum ka electricity ki we jing don kam te le se hang ni hoi haduk atang ni pat la le se ne kum no ban segregate pat ya ki waste ngin persyang le se nadu na yeng nasam te haduk ha resource recovery center bat ki waste bala ban recycle ne ban penkela thmai bi ngin la ban ngin penkela thmai ki bamla shu le se ban pot ki hap pot ki kunta te ngila persyang ru banyak trailang bak ka World Bank ru apa dip kani te situ ka World Bank ka kersyani dah ka bor jingtip mo kita ka teknologi bakin la ban ai kita ka capacity building ki ba kila ban ai rei dah ka bisa bangin ban shna scheme rei dah ka bor jing start kin ai dah ki teknologi ki ba per Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la aikan diat bat ka bathau bha. Kam kata ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya